Kum ka jaitbynriew. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por ka bynta ïa ka shap jong ka party bad ngin ïa pyrta jam, ngin ïa pyrta naduh ka mynsiem. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. Balei ki shnong ba ngi leit kim pat ithuh ïa u candidate tangba ki la rai ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka seng NPP kaba ïalam ïa kane ka sorkar kan wad ki lad ki lynti kumno ba ka VPP kan ym lah ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar lane ban jop ha kane ka MDC election. Balei phi tip? Ki da tieng ba ka Voice of the People Party kan kurup ïa ka bor synshar ha ka HADC bad JHADC. Namar ki tip ba u paidbah Garo mynta u la phai khmat lypa sha kane ka MDC election mynta. Sha Garo Hills ki peit ki ong ba lada ka VPP ka synshar ha JHADC bad ka HADC, ngi ruh mynta ngin ailad noh ïa ka VPP khnang ba ngin ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah, dei mei namar ka khlaw. Kiba la rai kut ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka synshar ka khadar, ngin ïeng skhem, ngin ym shah pynbieit, ngin ym shah pynthame. O ngim dei da lei lei ruh em ban bakla. La seng nongrim ïa kane ka party, ka Voice of the People Party, ha ka nongrim Blei lane ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi don ruh ïa kawei pat ka nongrim kaba skhem ba kata ka long ba ngim ïa pynbieit da lei lei ruh em bad ka hok longtrai ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Balei ngim nud ban saham ïa ka shyntur ka jong ngi ba la dep ka election? Namar ba ngi la dep shah thied. Ngi shu ïa khñium pat. Ngi shu ïa khñium. Ym dei tang ba khñium, sa ba ka tieng ban leh ïakynduh ïa ki shakri ruh tieng. Hap ïaid lyngba jongno jongno ban leh ïakynduh ïa u MDC. Hap ïaid lyngba jongno jongno ban ïakynduh ïa u MLA. Hap don nongïalam. Namar kata ngi ngi kwah ban pynshai sha ki paidbah. Bad kata ka jingpynshai ka jong ngi ka la rung sha ki paidbah. Ngi ong ïa ki paidbah, kynmaw wat ju pan pisa ha ka por election. Haba ai sngewbha, shim sngewbha, tangba ka vote te em. Tangba wat ju leit pan. Haba phi pan, te phi shah teh kein. Namar kata ka daw ngi dei ban long ki paidbah kiba stad. Ngi la ïohi ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi. Ka jylla ka jong ngi kaba la dei ban long ka jylla kaba riewspah. Ki nongshong shnong kiba bit ba biang, pynban mynta ka la kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ngan ai nuksa ïa u. Shu lait na ka MCCL. Khlem ka MCCL jylla na ka daw ïa u. Hato ym dei na ki kam bamsap? Ngim i te katba dang bam, katba ka dang ïaid ka por ngim i, ngi i mynta la khyllem jrang. Ka la hap ban long kumjuh ïa ka jylla Meghalaya. Mynta ka jylla ka jong ngi ka long ka jylla kaba dap da ka ram. Katba ka jylla ka nang hiar arsut ha ka kamai ka kajih, katba ki longïing longsem ki la nang duk, u Chief Minister u la long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India. U la rung ha ka thup jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah ha ka ri India. Lada ma nga ma phi ki paidbah kiba don ha kane ka ri synshar paidbah, kiba don ïa kata ka bynta ban saiñdur ïa ka synshar ka khadar, ngi leh sting, ngim shim khia, ngi pynlong kam kai ïa ka election. Kaba dei ka kam ïap ka kam im, shano ngin phai ko ki paidbah? Dei namar kata ka daw ngi wan hangne ban ong ko ki paidbah. Nga ngeit ba kane ka jinghikai jong ka Voice of the People Party kam dei ba ka la rung tang sha Jaintia Hills, hynrei kumba ka long wat shane shapoh Khasi Hills. Dei na kata ka daw paidbah Sohra u la ai ïa ngi haduh 16,267 vote ha kane ka MP election. Bad nga ngeit kane kan ym dei tang ka vote na ka bynta ka MP election, kan dei ka vote haduh 28. Don kiba ong ba dei ka party VPP ka la jop ïa ka quarter final. Ki la pynïasyriem ïa ka MP election kum ka quarter final. Bad ki ong ba ka VPP lane ka Voice of the People Party ka jop ïa kane ka election MDC, kan long kumba ka jop ïa ka semi final. O ka long ka jingpynïasyriem, ka jingpynwandur kaba shongnia. Lada ngi jop ïa ka quarter final kaba long ka MP election, lada ngi jop ïa ka semi final kaba long ka MDC election, hynrei lada ngim jop pat ïa ka final, ngin ym lah ban rah ïa ka cup. Donkam marta ba ngin jop ïa ka semi final. Ngi la jop ïa ka quarter final, ngi donkam ban jop ïa ka semi final, bad ngi donkam ruh ban jop ïa ka final. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi donkam ban jop ïa ka final khnang ba ngin lah ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. O ko ki paidbah ba ïeit, namar kata daw pyndonkam ïa ka jingstad, pyndonkam ïa ka jingshemphang. Bad kumba ka long mynta, ka jingïakhun ka long hapdeng ka Voice of the People Party bad baroh ki party kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, baroh kynthup ïa ki independent. Namar ka jingïakhun ka dei ka nongrim. Mynta ka mih kane ka party, ka Voice of the People Party, kaba leit sha u paidbah ban tyrwa da ka nongrim kaba khuid, ka nongrim Blei, ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap, ban rat dyngkhong ïa ka jingduk. Bad kita pat ki party kiba wan sha u paidbah kiba ong em phi ngim lah da lei lei ruh em ban pynkhuid ïa ka politics. O hangno phi ngin lah ban pynkhuid ïa ka politics? Ha ka politics te shuh u angel ki hap ïaid lang. Ha kine ki sngi kiba mynta hynrei ko ki paidbah ba ïeit, da lei lei ngan ym kynran de naduh u paidbah u ai ka kti kamon, u ai ka kti kadiang na ka bynta ba ngan ïeng, ban ïeng na ka bynta ki paidbah kiba duk, ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap, ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingleh bor, ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingleh shiliang spah. Ngan ym kynran de. Hynrei lada u paidbah u la jied hi da kata ka lynti ba dang ba ngim lah ban pynkhuid ïa ka politics, ngim lah ban rat ïa ka bamsap, ngim lah ban rat dyngkhong ïa ka jingduk, kata ka shong ha ki paidbah ban jied. Ki rangbah, ki nongkyrshan, seng riewngam kiba shisha, kiba ong bardon, ngi la ïohi mynta ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kine ki seng riewngam. Ha ka por election ki wan ban beiñ ïa ka Congress ha khmat jong ngi u paidbah. Ki wan ban beiñ ïa ka NPP ha khmat jong ngi u paidbah. Ki wan ban beiñ ïa ka BJP ha khmat jong ngi u paidbah. Hynrei ynda la dep ka election pat jia ïa u, lada synshar ka Congress ruh ki leit ïasnoh lang. Lada synshar ka NPP ruh ki leit ïasnoh lang. Da wan biang ka election, beiñ biang ïa ka Congress, beiñ biang ïa ka NPP, beiñ biang ïa ka BJP. Da la dep election pat leit ïaleit trei lang. Kaba la pynlong wat ïa ki nongïalam jong ka NPP ha kane ka MLA election ba la dep ba kin da bitar leh ïa kine ki seng riewngam kiba ïatrei lang bad ki. Kat haduh ba u Deputy Chief Minister jong ka jylla Meghalaya um lah shuh ban kun, um lah shuh ban kan ha lade, u la pyrthei tynge ha ki rynsan paidbah, u ong kumno? Sa lei kine ki seng riewngam ïatrei lang baroh san snem, ïadon lang ha ka sorkar, ïatrun lang ïa ka kam, mynta por election ki kynnoh beit tang ïa ngi. Ap da dep ka election lada ngim pat pynshong tnum bos. Mano ba ong? Kam dei ba ong ma ngi ka VPP. Ki ong ki nongïalam NPP ba ki la bitar eh ïa kata ka jinglong arsap jong kita ki seng riewngam kiba ïatrei lang. Kita ki nongïalam seng riewngam ha ka jaka ba kin kyndit bynriew, ha ka jaka ba kin kylla bamut, ha ka jaka ba kin sngew lehraiñ, kren ko pynban la ha tnum bos kein kham pyngngad. Dei halor kata nongrim ba ki nongkyrshan seng riewngam kiba shisha ki ong la biang katto. Dei sa tang ka VPP kaba don ki nongrim kiba skhem, kaba don ki nongrim kiba khlaiñ, ki nongrim kiba ïeng skhem ha kata ka nongrim. Kane ka jingïalang, phi don kajuh ka jingsngew, kajuh ka thong, kajuh ka jingangnud ban ïadon bynta ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingleh bor. Ïa ngin ïa ïaid ban bteng ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kum ka dak jong ka jingkyrshan, kum ka dak jong ka jingpynskhem ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat, nga ïawer phi, to ngin ïa ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga kyrpad ïa wan tur noh kham hangne ha khmat kiba don nangtei ruh ba ngin ïa pyrta eh bok, ngin ïa pyrta eh daw ïa ka shap jong ka party, ka shap prah kaba ki paidbah kylleng ka ri ki ïeit bad ki sngewtynnat ban ïa pyrta. Nga kyrpad ïa kine kiba don baroh shatei ne kiba don shatei, ïa lang hangne ha khmat, ngin pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kata ngin ïa rah ruh ïa ki kti ban pyni shisha ba ka jingpyrta kam dei tang ba nga shu pyrta dep rukom, hynrei nga la pyrta ba nga la thrang shisha naduh ba mynsiem ban i ïa ka jingkylla, ban i ïa ki sngi kiba bha. Ka Sohra ka dei ka shnong kaba U Blei u la kyrkhu. Ka la dei ban long ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Sohra. Ki nong Sohra ki la dei ban long ki nongshong shnong kiba bit kiba biang, kiba khlaiñ ka kamai ka kajih. lada ngin jin la ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei wat ïa ka pliang ja ruh la bret noh. Ïa ka pliang ja jong phi la shem ba la bret. Ko ki paidbah, sa katno pat ngin dang pyrkhat. Namar ba ïa ngin ïa ryngkat ban pynkhlaiñ. Wan pat kawei ka sorkar kaba thymmai, ngin khleh pat ïa kaei kaba ngi la duh kum ka jaitbynriew. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party bad ngin dei pyrta jam, ngin dei pyrta naduh ka mynsiem. Ha